Ngeit sha seh ha ka jingim hadien ka jingïap. Ha ngeit, balei phi phim ngeit seh? Bad ka bha hi ban ym ngeit. Hynrei te baroh shi jingim ngin hap shu ñiew tang kita ki pop bad ki kam babha jong ngi. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U nongïalam ka liang pyrshah ha ïing dorbar thaw aiñ jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, Bah Titos Tawel Chyne, ha ka 19 tarik u Rymphang 2026 u la ai jingmut ïa ka Executive Committee jong ka Council ban thoh sha ka sorkar jylla ban pan ïa ki pulit Home Guard ki ban pahara ïa ka office jong ka Council hadien ba ka la jia ka jingprong tuh jong ki runar hapoh ka office treikam jong ka Council dang shen. Haba jubab ïa kane ka jingtyrwa jong u Bah Titos, u Chief Executive Member jong ka Council, u Bah Winston Tony Lyngdoh, u la ong ba ka Executive Committee kan sa shong pyrkhat halor kane ka jingai jingmut bad u la ïathuh ruh ba halor ka jingjia ba dang shen, ka Executive Committee ka la ujor da ka ejahar sha ki pulit bad la aiti ruh ïa ki lai tylli ki CCTV kiba la ïoh ringdur ïa ki nongtuh katba ki dang prong tuh hapoh ka office treikam jong ka Council. Member ba don burom hapoh Shella constituency, Bah Barit Poi Synrem, iba la move ïa kane ka before our discussion under the rule 60C. Ha kaba ïadei bad ka khubor kaba mih ha u Nongsaiñ Hima ha ka 4 tarik u February 2026. Halor ka caption lane ka heading kaba ong Prong Tuh ki Runar sha Kamra District Council. Kane kong shong kynnoh shuwa ba ngan ai ka jingkren. Nga ngeit baroh ngin ym ïa sngewthuh bakla balei ba nga kwah ban kren halor kane ka mat. Kam da dei eh ka jingjia, ka jingjia ban ong kaba kylla. Namar ba ïa u nongtuh te ngin ju tip lypa mo, hano hano ka por lah ban rung, lah ban wan, ha ka ïing ka sem ne ha kano kano ka jaka. Hynrei ka bynta kaba nga kwah ban shu ïa ai jingmut lang ha kane ka por ka long ba nga ïohi ba ha ki lad pathai khubor khamtam mo, kane ka khubor ka long kawei na ki khubor kaba heh duh ka mo. Teng da mih da ïa kot khubor ong ba jah 12000. Da ïa sngew samut ban ba ong mo ba jah 12000. Hynrei kaei kaba nga mut ban ong, ong ba ngi sngewthuh kum kine ki jingjia ngim lah ban thiah. Ngim lah ban thiah. Hynrei ka long pat kaei kaei kaba ktah pat ïa ka burom ka ijot lane ïa ka office hi baroh kawei. Haba jia kum kine ki jingjia, kam mut ba ngi ïa kmen lane ma nga u nongïalam ba ïa pyrshah kmen ba haba jia kum kine ki jingjia. Ngi sngewsih, mo, ngi sngewlehraiñ ba kumno kat na office jong ka District Council kan jia kum kata ka jingjia. Bad lehse kan dei ka sien kaba nyngkong ba kum kane ka jingjia ka jia. Hynrei ïa wanrah nang ïa ka jingïakren ïa ka ïing ka long ba ngim kwah shuh ban ïohi kum kine. Te na kata ka daw kaba nyngkong kaba nga kwah ban ïoh jingshai na ka liang ka EC ka long hadien jong kane ka jingjia ngi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor ki la ai ka statement ba lehse ki la file ïa ki police. Ba lehse ki police ki la wan, ngi la ïohi ïa ka video footage ba ki la ïoh lyngba ki CCTV. Bad ngi shu kwah ban tip namar ka kam ka la ïaid naduh u 4 tarik. Kaei ka step kaba na ka liang jong ki police ki la ai ka report sha ka EC. Bad kaei ka step na ka liang jong ka EC ka la leh ïoh dei pynban ba kine ki briew kiba rung hapoh kamra ki dei kiba na ïing. Mo, lehse ngi dang ïa pyrkhat kiba na bar. Hynrei ïoh dei pynban kiba na la ïing la jong, kiba tip. Lehse kiba kwah ban pynlehraiñ ïa ka office. Namar ba kumba la ïa ka dang mynne ba ka pisa ka dei tang 2000. Ïa kajuh ka por ruh nga sngew ba kan dei ka buh cash mo ha ki kamra office ki jong ngi. La ka long khamtam ha ki department lehse kiba don ka collection lyngba ka cash, nga sngew ban ai jingmut ba ngim dei ban buh pisa ha ki kamra trei ki jong ngi. Lehse ha ka kamra secretary kaba nga kynmaw ki snem ba mynshuwa ka don ka safe. Mo, ka don ka jaka lehse kaba u secretary lah ban buh ïa ka pisa. Bad sa kawei nga kwah ban ai jingmut ba long ba na ka liang jong ka office ka da donkam shuh shuh na ka bynta ban buh ïa ki CCTV shabar ka compound jong ka council. Lehse ka CCTV ka don tang hapoh kut. Hynrei shabar ka council bad sha dien jong kane ka MDC hostel nga sngew kan long kaba donkam na ka liang ka office ban buh. Bad ha kajuh ka por ruh ban nang pynkhlaiñ ïa ki force lane lada ka long ba kin don ki nongap pahara kiba kham biang. Ngi sngewthuh ba ki don tang ki chowkidar, ki chowkidar ba mut tang ki nongap kiba shu ap ha ki jaka sah ki, ngim dei kiba pahara sah. Lada ka long lehse na ka liang ka office ka pyrkhat ba kano ka force ban pan, lehse lah ban thoh sha government ban pan ki home guard ban ap hangne ruh, lehse lada kata ka lah ban long. Te nga shu ai jingmut namar ba ngim kwah ban ïohi ba kine ki jingjia kin nang jia biang. Te itai long ki jingpynsngew na ka liang ka jong nga, ha kaba ngi long concern lang ïa kane ka jingjia, namar ba kan long kan ym jia shuh ha ki por ba dien, namar ba na ka office ka jong ngi ngi don shibun ki asset, ngi don ki computer, ngi don ki tiar kiba rem dor, ngi don ki bun ki jingbuh ingsat lehse ha ka office ka jong ngi. Te lehse lashai lashisngi lada ngim husiar, lehse ïoh ki jah sha ki tiar kiba kham rem dor na kane ka office. Itai long ki jingai jingmut. Ai ka lad na ba lo ni ka jingkren jong ngi awar. Ai khublei ïa ki member ba emrah ka ngi ka notice ka ngi, khamtam eh ïa i leader of opposition ka ngi ba la ai jingmut halor jingjia ba ngi baroh ngi la ïohi, ngi la ïoh ban peit ruh kaei kaba la jia ha ka office treikam jong ngi. Te kum ban shu bynrap namar ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong i LO ba don burom. Te jingai jingmut suda ba ki la ai. Te na ka liang jong ngi ruh tang ba ngin ïa pynshai khyndiat namar ka House baroh kawei ka peit. Ngi la ong ïa i LO ïa ka FIR ngi la file. Te haduh mynta ka inquiry ka dang ïaid na ka liang jong ka department, jong ka police department ruh ki pat ïoh ban ai ïa ngi ka report. Te nga ngeit skhem ha kane ka sngi, ki sngi ba sa wan kin sa lah ban ai ïa ngi ïa ka report, ïa kaei ka jingshem ka jong ki. Te kata ka dei kawei kaba ngi pynshai. Te kawei ruh ka dei ba nga sngewdei shi katdei eh ïa kaei kaba i LO ba don burom i la ai jingmut ba kum ka office hi ngi dei ban pynkynmaw biang ïa baroh ba ngim dei ban buh pisa ha ka office. Te na ka por sha ka por hi, nga trai ki staff jong ngi, ki officers in charge, ki la ju pynkynmaw hi ïa baroh kiba don ha kane ka office ba kim dei ban buh pisa. Te kata ka dei kawei kaba nga kwah ban ban biang sa shisien. Khublei shibun ïa i LO i la ai jingmut ba ngim dei ban buh ïa cash hapoh office. Te khyndiat ka ban shu bynrap. Ngi la buh ïa ki CCTV hooid, ïa kata ngim lah ban len. Kine ki dei naduh ki por ba la kham shuwa hi ba ngi la install ïa ki CCTV. Katkum ka jingtip ka jong nga ngi don kumba lai ko ar ki CCTV kiba ngi la install ha kane ka office treikam ka jong ngi. Bad ïa kato ka footage kaba ngi la ïoh, ngi ïoh na ki lai tylli ki CCTV kiba ngi la ïoh ban ai report sha ki la don ka requisition kaba ngi la ai ki footages ki jong ngi sha ki pulit ruh. Ki pulit ki dang peit ki footages ki jong ngi bad ki dang compile, ki dang leh investigation, ngam kwah ban kren kham sani shuh shuh halor kata, ngan ai ban kylla kabu ïa ki pulit ban pyndep ïa ka kam jong ki. Hynrei kum ban shu bynrap ïa kaei kaba i la ai jingmut i LO, Ki dang don shuh shuh ki jaka kiba ngi dang donkam ban ngin install ïa ka CCTV. Te ngin sa ïa peit na ka liang ka EC ka jong ngi ha kino ki jaka kiba dang shah ïa ngi ban install ïa kine ki CCTV. Bad ngin sa leh kaba donkam, Mister Shongknor. Te ha kaba ïadei bad ka sienjam ruh kaba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki force ka jong ngi hangne hapoh District Council. Hooid, ngi don hynñiew ngut ki chowkidar kiba la pynshet ïa ka kam ban peit, ban khmih, ban pahara ïa ka office jong ngi. Saw ngut ki dei kiba, ki don ar shift. Saw ngut ki dei ki shift kiba mynstep haduh janmiet, bad lai ngut ki dei ki shift kiba don mynmiet haduh mynstep. Mut 7 baje mynstep haduh 7 baje janmiet, 7 baje janmiet haduh 7 baje mynstep. Te na ka liang jong ngi ruh, na ka EC, ngi la shim ïa ka sienjam kaba tyngeh hi, kaba ngi la ïadon, ngi la ïakynduh ïa kine ki chowkidar jong ngi, lane ki nongap pahara jong ngi hapoh office. Bad ngi la kyntu ïa ki ruh ïoh ka don kano kano ka lapses na ka liang jong ki ruh. Te haduh mynta ka pat don kumta ka lapses. Bad lehse ngi ngeit ruh, ngi tip ruh ba ha kum kane ka khep, kumba i la kdew ïa u, ba ngim lah hi ban prevent lane ba ngin teh lakam. Uno uto u wan ha kano kano ka por mo. Hynrei tang ba ngin shu shim ïa ka precaution nangne shakhmat. Namar shisha ka don ka jingjah burom lane ka jinglehrain ïa ka office treikam jong ngi, ba ka don kum kane ka jingjah ba long so unfortunate mo, ba ngim lah hi ba ngin thiah, namar ba wat la ki don ki chowkidar ki jong ngi ruh, hynrei ki kham lah ban prevent ïa kane ka incident ban jia. Hynrei ngi sngewthuh pat de ba nangne shakhmat ïa kaei ka sienjam kaba ngi dei ban leh kum ka EC ka jong ngi ka dei ba lehse ngi nang hap ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kine ki bor pahara ki jong ngi. Bad ïa ngo lei nga ong ba ngi haruh ngin thoh sha ka sorkar ba kin phah da ki force ki jong ki nangtei. Te ngi hap ban ïa peit la kata ka idea kaba i ai lane ka jingmut kaba i ai ka long feasible ne em. Ka la ka long feasible balei ngin ïaid shakhmat. Ngin ïaid shakhmat namar baroh na pdeng jong ngi ngi long concern ïa ka safety and security jong kane ka office jong ngi. Bad khamtam eh ïa ki staff kiba ngi don ha kane ka office treikam. Te na ka liang ka jong nga, mission ka jong nga, Mister Shongknor, ka shu ong kata, ngin ïa shim ïa ka jingmut kaba i LO i la ai halor ka jingjia kaba la jia na ka liang jong ngi. Hynrei na ka liang jong ka EC ruh kam shym la khlieh kti, naduh kato ka sngi kaba jia ka jingjia, ngi la file ka FIR, ngi la ïaid shakhmat, ngi nang ap ïa ka report, hynrei ha kajuh ka por ruh ngi la ïoh ban shong ïa ki chowkidar jong ngi kiba don ha kane ka office jong ngi, bad ngi la ïoh ban wad jingmut lane ban ïa pynliew jingmut bad ki, kaei ka kam kaba kham bha shuh shuh ba ngi lah ban leh nangne shakhmat ha kaba ïadei bad ka security jong ka office ka jong ngi. Khublei shibun, Mister Shongknor. Police Department employ ïa ka report. Khublei shibun. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go, guys. Safari time.